Ban khanglad na ka jingwan rung kyrthlep ki mynder ri sha kane ka jylla bad ki bar jylla ki bym biang ki kot ki sla ban pynshisha ba ki dei ki nong India. Ki dkhot ka Khasi Students Union Seng Kmie naduh hynnin ka sngi ka 23 tarik u Lber ki la pynsangeh ïa ka jingpynrung kyrteng ïa ki nongshong shnong ka jylla kaba dang ïaid ha kane ka nongbah Shillong lyngba ka ophis treikam jong u Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District. Ka KSU ka la phai khmat sha kane ka bynta da ka jingsheptieng ba ïoh kane ka jingpynrung kyrteng kan ailad ïa ki bar jylla ki bym biang ki kot ki sla ban pynrung kyrteng ha ka kot lum thup jong ki nongthep vote ka ri. Wat la ka KSU hynnin ka sngi ka la leit pyrshang ban pynsangeh shuwa ïa kane ka jingpynrung kyrteng na kaba bun kiba leit pyndap ïa ki form thep kyrteng ki dei ki bar jylla. Hynrei ki bor pynïaid district jong ka East Khasi Hills hynne ka sngi ruh ki la bteng biang ïa kane kaba la pynlong ïa ki dkhot ka KSU ban leit pynsangeh biang ïa kane ka jingpynrung kyrteng. Hynne ka sngi pat, mar syn wan poi ki dkhot ka KSU ha ka phyllaw jong ka DC office, ki pulit ruh ki la wan poi ha kane ka jaka ban khanglad ïa kane ka jingthmu jong ka KSU bad ban rung shapoh kane ka office treikam jong u DC. Haba na ka liang ki dkhot ka KSU ki la pyrshang ban rung jubor shapoh, ki pulit ryngkat ka hukum kaba ki la ïoh, ki la pynkhreh ban kem noh ïa baroh kine ki dkhot jong ka KSU da kaba pyrshang ruh ban thep naphang ïa ki hapoh ka bus. Wat la hadien ba ki pulit ki la pyrshang ban kem ïa kine ki dkhot ka KSU, ki la don katto katne kiba la pyneh, kaba la jan mih ruh ka jingkynrum kynram shipor ha kane ka jaka. Let the leader come first. Let the leader come first. Let the leader come first. Let our leader come first. Let our leader come first. Just wait for a minute. Just wait for a minute. Our leader will come first. Just wait. Just wait for a minute. Let our leader come first. चल, एक एक तू लेके जाओ। एक एक ले जाओ। चल, एक एक तू लेके जाओ। Push us. एक एक तू लेके जाओ। चलो। Push us. We'll die for our homeland. We'll fight for our homeland. March Chaphrang! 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 KSU! KSU! Long live! KSU! Long live! KSU! Long live! KSU! March Chaphrang! March Chaphrang! Don't push, man. Don't push. Don't push. Don't push. Stand here. Stand here. Don't push. Don't push. March Chaphrang! March Chaphrang! March Chaphrang! March Chaphrang! March Chaphrang! March Chaphrang! Ngin ym pyndem, ym pyndem, ym pyndem, ym pyndem. Wat rung, wat pynjem. March Chaphrang. March Chaphrang. We need our leader first. Let our leader go first here. March Chaphrang. Where's the DC, sir? We just came here only. We didn't do any harm to others people. We don't harm no one. We don't harm anyone. Beh lang tu dkhar ba don te baroh khoit. Baroh khoit. Beh ïa ngi. Beh ki bar jylla phi lah ban beh. Ngi Jawa. Ngi Jawa. Ngi Jawa. Ngi Jawa. Kane ka jingpyneh ki dkhot ka KSU ban kiew shapoh ka bus ka la ïai bteng. Hynrei na ka liang ki pulit kim shym la sngap ïano ïano ruh bad pyrshang ban thep beit ïa ki hapoh ka bus. Dei tad haduh ban da wan u President ka KSU u Samla Daniel Khyriem ha kane ka jaka, bad ki bor pynïaid district hapoh ka jingmihkhmat jong u Bah Ronnie Wahlang bad u SP City u Bah Vivek Syiem, ba la poi sha ka jingïakren sngewthuh. Hadien ka jingïakren bad ki bor pynïaid district hapoh DC office bad ka jingkular ban pynsangeh noh shuwa ïa kane ka jingpynrung kyrteng, la lah ban pynpra noh ïa ki dkhot ka KSU kiba la ïalum ha kane ka jaka. You want to burn today? Why you provoking? Why you provoking? Why you provoking? Why you The order jong u DC. We don't want any law. We need to go down. We request you all to. On what grounds, kan? By the creating a law and order problem. What law and order problem? What law and order problem? Right. But people have come for registration. Alright? Not just for election purposes. Ki wan namta kiwei kiwei ki kam. Te jingwan mynne ruh shu beh ki briew kumta. Wanrah ka. First we check shuwa. First we check shuwa. First we check shuwa. Even more. Okay, 2012 phi tip ïa kane u CM. Phim tip ïa. 2012 phi tip em ka don jingkhih election phi tip ngi pynbeit ïa u CM. CM nga la phone don hapoh ka, hapoh assembly. U minister la pyntip don assembly. Phi kwah ban provoke da kaba arrest to ngi ruh biang. Nga wan arrest. Arrest to CM peit. Tang num kan shu bok sorkar pa. Em, ngim shym ong ba ngin arrest. Te balei phi buh ban hapoh siki? Haba ngi wan na ka lynti kaba jai. Ngi naduh mynne ngi kren jai jai. Naduh mynne. Mynne ruh ngi kren. Ngi kren mynne ngi leh da ka bor. The second time ruh la wan hangne. Bad mynta ruh ka jingtang tang ba don hi ruh shisha hangne ka long intimidation. Ngi ïalam ïa Sadar and all that. And ngi tang ban buh ïa phi shipor na Sadar. After that, let higher ups take a call on that. Because this was Chief Minister level decision. Balei tang hapoh East Khasi Hills long? Why they provoking us only in East Khasi Hills? Balei u DC la bai ka notification balei ba ka juh ka juh ïa. It is a Chief Minister level decision. Tang ban kren ïa u CEO, jong CEO jong ka Election Commission ruh. Ïa u CEO, em, ha por ba ngi don meeting bad u CM, u CEO kham wan. Saw san sien kham wan meeting. Why? Ka dei ka kamram jong u CM. Kane law and order situation. Don't create a law and order situation. Phi khlem ïoh jingban hi ban protest hi na ban. Okay. Tang ba une u DC ruh kham ïoh jingbit nangno nangno ban pynrung ïa kane ka enrollment hangne ka district ka jong. Em, center was revoked on 2012. Kata ruh u CM ha revoke. Ki ruh pynmar kata. Ka Public Facilitation Center kam dei tang na ka bynta ka election. Kane ka Public Facilitation Center ngi buh khnang ba kin suk. Just stop the enrollment until the DC is here. Let him come here. Why are you, phi kumno phin defend phi on behalf of the DC? Shym ong ïa kata. Hynrei wat u DC ruh u ïaid na ka rai jong ka Election Commission. Kane ka dei ka guidelines jong ka Election Commission. Tang hapoh East Khasi Hills ka treikam ka rai jong ka. Em, ha man ki district. Kham ïa kata ka facilitation cell. Kham ïa nga district. Kane ka Public Facilitation Center kam dei phi sngewthuh bakla, kam shym dei tang na ka bynta jong ka election. Why is it important only in East Khasi Hills? Why is it important only in East Khasi Hills? This center is not only for the purpose of registering votes or for the purpose of Epic. No, we are not enrolling. We are just receiving the forms. But the magistrates will take a call whether they are genuine citizens or not. And effective mechanisms are already in place to ensure that non-genuine citizens will not be enrolled. Simply receiving the forms does not confer upon them the right to claim. Just the fact that you've been here, no, okay, speaking, ngi kwah ban speak. Em, em, okay. No, you have a word with DC in charge. You have a word with DC in charge. Ngi don ïa DC in charge. Te nga ngut kane DC in charge. Yes, please come. Please come. No, you please come. You please come. Mynta ka sngi ngi la ïoh ban kren bad i DC halor kane ka phang ban pynkynmaw ïa i ba ha 2012 na ka liang ka seng ngi la buh ka jingdawa ha khmat ka sorkar, haba ngi la ïakhih bad ngi la pynbeit ïa kato ka jingdawa ka jong ngi da kaba ka sorkar ka la pdiang ban weng noh ïa ka felicitation cell, i special counter na ka DC office kiba don ha ka jylla. Te ngi i ha kane ka sngi ba ka nomenclature ka la change, ka la pynkylla kata na sha ka felicitation cell sha ka FPC. Hynrei ka jingthmu ka dei kajuh, ban pynrung kyrteng lyngba ka DC office. Mano ban verify ïa ki, haba ki nongshong shnong, ki dorbar shnong kim don bynta lang ha kane ka jingpynithuh ïa kine ki briew. Te ngi sngew ba kine ki verification, ki hearing ki baroh khoit dei ban pynlong hapoh ki dorbar shnong. Khnang ba ki dorbar shnong ruh ki lah ki ïoh ban ai ïa ki jingmut ka jong ki ban pynithuh ïa kita ki briew. Lada ki long sha ne em kita ki nongshong shnong jong kata ka shnong, ki long sha ne em kita ki nong India. Bad kum ki kot ki sla ka jong ki. Ban pynkynmaw hangne ba ka Assam, kumba ka long mynta ki EPIC kam pat issue ïa kiba bun ki briew namar ba ka don ka jingkulmar jingmut ha ban pynithuh ïa ki briew lada ki dei sha ne em nong India. Te ngi pat ha ka jylla ka jong ngi ngi pdiang ki kot ki sla kiba wan na ka jylla Assam. Kata ka pyni ka jingbieit ka jong ngi, jong ka election department jong ka jylla ka jong ngi, bad kumjuh ruh ki nongïalam jong ka election department. Genuine Indians kiba don hangne kin don ki kot ki sla kiba biang. Hynrei ki don ruh ki briew kiba shu wanrah ki kot ki sla napoh Karimganj, napoh Hailakandi, napoh Dhubri. Ïa kito kumno phin pynshisha? Haba ki DC bad ki SP jong kato ka district ruh kim kwah ban verify. Phi i ïa ka labour permit mynta. Balei ka jingeh ban pyntreikam ka labour permit hapoh ka jylla ka jong ngi? Namar ba kine ki briew kiba wanrah ïa ki documentations ban verify napoh district, napoh SP office, DC office na ka jylla ka jong ki, ki DC bad ki SP kim treh ban verify ïa ki. Namar ba kim lah ban pynshisha lada ki dei sha ne em ki nong India. Ta ka daw ka work permit ruh mynta bun kiba ym ïoh ïa ki work permit. Ïa ki nongtrei bylla. Te tang kata sha la pynshisha ba bun ki briew hangne ki shu wanrah ki kot ki sla kiba ka sorkar hi kam lah ban pdiang kum ka proper documentation ban pynithuh ïa uno u briew ba u dei nong India. Te ngi sngew hangne khyllipmat ngin leit biang ban rah ïa kane ka issue ha u CM ban pynkynmaw biang ïa u ïa ka rai ba u la shim ha 2012 bad ruh ïa kata ka notification ba la ai lyngba ka sorkar ba ïa ki booth level officer hi yn ithuh kum ki rangbah shnong. Kynmaw to snem ba ki rangbah shnong ki la don bynta lang ha ki verification process. Hynrei ngi sngew lyngngoh ba un mynta ban ïa ki dorbar shnong khot khot ban verify lang. Bad balei ban pynlong verification hangne hapoh ha DC office? Kane kam dei ka jaka ban pynlong verification. Dei ban ïalam sha ki shnong, dei ban